Ka jingpule na ka kitab usirang kalandong basaw ko pra katkod iway hadu khatsao. Tela mi u Elijah nong yathu lupa u bakum kading bad ka ktien jung u kalathang kum upro ula penhiar kandem sniu halor jungki pada ka jingshong shet jung u ula pendret pa yaki da ka ktien jung try ula khang ya ka sun beneng bad lai sin pad ula penhab da kading. Kat no pi lakrau ko Elijah hagi kampela jongpi. Hatu don uno ubala bandawa buram kum mapi. Pila penki ya kamet ya na kajing ya bat na kanyamra da kaktien jong ubahalor tam. Ubala ya lam yakisiem sha kajingjot yaki bakrau batri na kajintia jongki. Uba layo snow ya ki jingberngem hadum Sinai bad ya ki rai penhiar kpod hadum Horeb. Ubala pensle ya kisim ki ban ai kpod keliang bad ya ki nong yithu lupa ki ban bud pateng yapi. Yapi la rong no da ke lang thari ding ha ka kali ki kulai ding. Yapi la jit ong ka jintho Bahaga ya balabu pintem ya ka jingbitar shla Blei shwa bakan ling shop tinge pin pen yesuk yokpa badlaw khun pat pin pen pha biang ya ki jaj u Jacob suk kito ki balayo I yapi ya u Elijah la rongno da ke lang thari bad ya u Elisha la pendap da u mensim jong u Baro shilenter jingim juting yaw no uno usim but don mano bala pendem yo judon kaba yu but what na jintem kamet yap jong u kala yathu lupa haba udang ula le ki kampla enda ula yap ki kam jong u kila long ki ba penlingo kaktien jong utrai Kasam kandai punyo gadkod iway hadu henyo. Utray ulong siem do shat kmen ko perthei. Doya kmen pi kido lenong kaduriao. Uluo bat ka jingdum senya ka jankub jong u. Kahong bat ka jingle ho ka khet jong u. Kami ka ding hakmat jong u. Kathang ya kinong shun baro saudong. Kilili jong u. Kithaba hak perthei. Ka kendo ka bayoi bat ka kyu kilumba ki kum kapthing hakmat utrai ka perthei baro ki bneng ki pen bana ya ka hok chung u ki jait ben rio baro ki yoi ya ka buram chung u to kin le rain baro ki ba mane ya ki Blei thau ki do ki bakren kop yela ki janjot to dem mane ya utrai ki Blei baro. Ka gospel kat kum Matthews bokuit kalendong ka bahin riu kada khot hinyo hadu khatsan. Haba pidwai wat bun ktien kum ki riu perthei ki batharai ba kham sha skor ya ki haba labun ki ktien. Te wat long kum makiken ukpa jungpi utip lupa ya ka ba pidon kam shwa ba pinpan. Pindwai kumni kukpa jungi uba hapneng kan long kabukhui ka kerteng jome kan wan kahima jome kan long kamon jome ha ga kindo kumba hapneng to ayangi menta kan jinbam jungi ka bahala kasni bad to map yangi yaki ringkang jongi kumba ngiru ngimap yaki ba liet sniu yangi wat ten jut han yangi batu da yangi na ubas niu Nabala da pi map ki pop jung ki waypad kupab neng jong pi un map ya ki jong pi ru henry lada pi map ya ki waypad kupab neng jong pi un map ya pi. The gospel jong utrai.